Kumban pensukan mau bahau ni benai baladep kaseng Voice of the People Party na jaintia hak jingalam khmat uba damiwan hirembai kila dep ban wanbo ya ka dorkhas hakmat UCM ka JHADC ka taha ka khat pratrik ubenai jiliu arjar saw ban penbor ya ka council ban siu pendep ya kutulop kinong tre ka JHADC kabala palat syaka khatwei benai tam AA hadin kata tang hapok kitiyau na kaliang UCM ula dep ban pelat ya ka pisa kumba laipo krur AA haswa ka jingle niam beding klam bat na kaliang ka district council kala dep ban ay ya kitulop syaki nong tre ka JHADC tang ya kutulop kaba shibnai Henry ya kutulop kaba kaseng kala dawaban siulut nakaliang jong kaseng Voice of the People Party kala lek biang sajisian benta kasengi ka pratrik ubenai naitung arjar saw ban yakendu ya UCM ban siulut ya kutulop kabadang sa syabaro kinong tre ka JHADC bat ban siulut ya kabadang sa haba ay jingkren uba damiwan hirembai syakilat patai kubor uong ba UCM ka JHADC uong ba kimla ban siu ya kutulop shisian siu namar ba ka treasury kampediang bat ki ban pha Shibnai hadin Shibnai uba damiwan hi uong ban nakaliang ka party kin sabot din ya kene bat lada ka council kamla ban pha ya kutulop hapo ubenai Agos nakaliang ka party kan sa penlong ya ka jingyakhi uba damiwan hi rembai ha ka jingkren bat UCM mentagasngi uong ba udon uwei UMDC uba kren tokmet ya ka party bat uba keliru who are you babalai pikwa ban yatrai lang bat ka council bat nakaliang ka party kala penrem jor ya ka jingkren uni UMDC bat ka party kan sa pen ibet dakikam halor kane ka jingkren UMDC ka JHADC kejong ikum ka Voice of the People Party ya UCM jong ka JHADC hagan ka jing keduk ka banengkong tengi klem ya keduk untuk ndre meta kasi gilayo ya kapan ya keduk bat UCM ya kapan budin halor kane ka jing duk tulok jong kinong trei hapo jong ka council gila lep ai ya kanika shiki ban bandawa badai ban siudo ban siudep no ya kanika tulop jong kinong train namar gilio i ba hadin katu ka jingwan ya kendu ke jongi ka council ka lele stom kila penyok kumto la prokuror hakaba kila ong ban siu kumba saw banai ya ka tulop jong kinong train ndrei ka ba penlengo ini hatu menta kalong ba kinong train kidang yo dang sibenai ka kanika bet iklam kelakut di hadin keji kendu jongi yau new CM te ula pensyai ba kimla ban siu chisit siu namar ka treasury kampediang di kihaban pha shibnai hadin shibnai di nakaliang jongi kum ka party ngin sabudin ngin sali ekren support treasury la kalong kepala namar ka dues payment di try la kalong kepala kin ailat kin ban siu dep no ka council ya ka ni ka ya ka baitre jong kini ki staff hangni te kabaar ka jing ya keren ke jungi kalong ba ngi tua ba ya katu kala ka krut ba kila dep bar kin siu dep bat ya kani ka ba kindang yo ro kin penyaj bet syakani ka syaka jing siu ya ka tulok jo kinong tre te UCM ro lai kubur ya kata ba wong kanu ka pisah ka ba ka council ka yo kin pelej bet syakani ka jing siu tulok tapi kata hi ka jing ya kenduk ka jungi bat ngiong ba lada ka council kamla ya kaban peni ba ka council kala don ya kani ka pisah ka ba biang ban siu ya kani ka baitre kinong tre hangni hapo benai Agos ngina kliang jong ka party ngila de pen lupa ya kaban pelong ya kani ka jing ki pai ba ya kaban pen kungu ya kani ka isi te kum balong meta na kliang UCM ula ya thu ba kani ka pisah lani kani ka share ka ba ka street comment ka deban siu sya kani ka council ke jong iru kila yale sistem under process tingi kerben ba ka sorkar jelakan pelai kloy ya kani ke pisah ke basa jong ka council kenang ba ka council ru kan yo ban pendep ya kani ka dues payment jong kini ki nong tre terai ka ik ba ngaku ban papa mo ya kani ka por ba ha ka jingi kendu ke jongi ya UMDC udon way UMDC mau bala friend tomet shy ngi wong who are you ba pi ya kwa ya kata ka jingi tre lang mo hapo jong ka council la dadai sing bahalang la dadai political party la dadai kanu nga try ka council ka don kam je ka jing trelang dai ba si kalong ba ni ikum kitu ginomi khmat kiban ong who you are te la dakim tip ki ai ni kin setip ki ai kita ki BPP ki ba kalalong insol syaba palat tingi pendrem jur ya kani ka jing kren jong new MDC kan namar kani ka jinglek ka jongi kam dai ka personal interest jong ka BPP kam dai ka personal interest jong no andai kani ka dai ka interest jong ka council hibarok ka way lani kita kiba imja po da ka baki yo ya kani ka jisiu na kani te tangkatai am ka jigli ka baong UCM kumno pitip ngarung ade nong tre
jong ke council banong kumdu pitip te kata kapum la bandong namar ki no kersan jungi ki babun ki badon ki bahayeng hasem ki no yalam ki jongi ki don ki lok ki batre hang ne hatung ngimtip setang ya kata ka bala pelai si benai len pelai si benai kacing keli deh kacing keli kelung ngala banong tingi kum kata kacing keli tengim dia oh MBC bakren to met sha yang ki no yalam de ma Richard Singleng do bade nang te na ko sutungan no kli constituency teka jingli ke ba ukuli yang ni hakum kata garupam gar kalong bangi na kaliang ka party ni terwah ni suggest ya UCM bada kanu kalenti ke bangi kum ka party ro ngila ya ke ban yarap ya pi hagaban pressure ya ke government hagaban peniok ploy ya ke ni bisa de tangka tahi ka suggestion ke ba ni kum ka party ni terwah ya UCM te manu la ban terwah ya kata ka jingi trilang makiru kila ban ni trilang manu ende ban chong huariu ba bangim la ban ni trilang kata kamut ke kamdei gen kata ka ka senchar pai ba kamut ba ki shong ni marwe arngu te dei tangga jing kwa le jbor gen te ngi pedam jor kum ka to statement ngi pe ngi sepeni hu biar